boarding ha Meghalaya ka Laban ka board Congress ka kular Bandung du boarding ha nong kendong ni hasar Five commitments na kaseng Congress na kabinta ka 5-star Meghalaya. Vote for your 5-star Meghalaya. Vote for Congress. Hadian bun panai bala penlong ya kecing rakhe ban pensa nam ya kecing kenjo shau mawer uba sanpo ha kecing sakri ya ublai ke Saint John Parish Laban Shillong ha kani katayo kalapan hap no ya kalama jong kani kecing rakhe ha kabalawan ya shembentaran ti ru daki para banget jong kabalang Catholic kibana kani ka Parish bat na kiwede ki jaka jong kani ka nong ba Shillong Haka khat ar tarik menta ubenai rempang ar hajar ar paulai ka Saint John Parish Laban kalapan hap no ya kalama jong ke jing rakhe ya ka Jubilee Ksiar rengkat ke jing sakhilang daki hajar ngut ki pai reunget jong ke balang Lapan kut no ya kini ke jing rakhe da ka bapenlong haka porman stem da ka mas bakho ya ka balapenya the Archbishop ke Jalan Yamba Shalong Most Reverend Father Victor Lingdo ubalashim ya ka benta ban kinyamas rengkat ke jing senran lang kilingdo jong ki parish bapher Hakani ka sngi u Archbishop ulapan pau da ka jing sngo komen ya kani ka parish ka baju atrai rengkat bat ke Jalan Yamba Shalong hakikam ki bedai ba ka jing sakri blai hadu bakan da kenjo ekarta ka basan po bat ul aiman sem ya kinong penya jong kani ka parish bakin dang yai trai shitham hadu banda poi pat kapur bakan penkre saya ka jing rakhi ka jing dap shispas Hakani ka sngi la samru ya ka communion ka baningkong sa kishispa san pongut ki khna jong kani ka parish da uling do soble ringkat ka jingkentu kan pham ya ki bakin long ki khna ki bako ngu ki bas kham ki jinget nado kani ka sngi bat khat du e la palaj pat ba ru ya ka kot thup sa pen kan mau ya kani ka Jubilee Ksiar da u Archbishop Dem kate ban ki ko no play Doblei badan borboro und kuye piega chisne chu und Congress commitment to Meghalaya, an unemployment-free Meghalaya. Congress is committed towards providing a job to every household in Meghalaya. Five commitments na kaseng Congress na kabinta ka 5-star